UMLA ka nongkrem constituency uba aden miler basay omoj kabawanra yaki pang yakren balangkot menta kasi haying robot hoan halor ka jingpla ka suingkuning bat ka jing jujur ka shit na ki baju ulong hakasi bat Kantia Hills bat yaka jing keduk kam tu jam disamla po ka jela uba aden udah ai kubule katpang ya menteri rang badu bat ya kan jong kum iba senchar iba lapan ya kata ka jing tibit jongki ban khwai ong ru bakila ban khwai ya lai ngut ki MLA na kaliang persya bat benta kiladon hakaliang susah lakit bok ki riang ru ya menteri rang ba unyo kamet ka bakot ka bakia no koloi khnang ba unyo ban wan song dolbar uba adan uda ong ru ba ka watch of people party ka persya ya kam ben roi po kitla susu ba adan uong ngakwa ban tip mano badai ka bor balabu ban INOC na kabanta banbu ya kita ki karkhana hakathany lumchnong kabala kentup kum ki jaka klau balabu akajithor katba na kaliang usumbut menteri rang ba ubersun tersang haba ai ke jirubam laong ke MDA bat ke NPP kimdei kinong khwai dok kha tang ba ngi pidang sumha ya kino ibakwa ban peniso bat ke NPP